Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u ïakhmi palaw uba pang bad uba shngiam bha. Kane ka dei ka khaw em tu basmati, te ngin ïa pdem shuwa une mo, ngin ïa bud noh shuwa. Une u khaw em u dei shi klat shiteng. Te kane pat dei ka doh, nga la dep ot kumne, nga ot ba heh ba heh ban pyni ïa phi mo paralok. Kane ka doh ka dei shiteng kilo tam. Kine ki dei kine ki masala mo ngan pyni ïa phi. Une u piat shiteng. Bad une u piat shiteng. Shu ai beit kumtu. Bad une u sla tyrpad ruh nga ai lang ar tylli. Uba medium size. Da dei uba heh tang uwei la biang. Une u sying peit, une khyndiat tu, kine u rynsun pat de san symboh. Une pat de u dei u dhania shi shamoit, jira shi shamoit, bad u sof shi shamoit. Une pat de u dei u, peit ngan pyni bha, une u dei u dieng, utu u ilachi ba ïong, samken ba saw ar tylli. Ai lang bad utu u ilachi uba jyrngam ruh saw tylli bad u sohmarit shi shamoit. Da peit bha mo tu ki jingber nga la ong phi. Te sa theh ka um pat de saw klat. Ka mluh pat de nga ber ar shamoit rit mo. Phon noh ïa une haduh 20 minit mo, beit mynta 20 minit. Da la dap 20 minit. Kane ngi la dep beit ka la ih 20 minit. Te ngin ïa weng noh kane ka doh. Ïa kane ka um pat de ngin ïa buh mo, ngin sa ïa shet jar da katu hi. Te ha uwei u khiew pat de nga shim ghee, phi lah ban pyndonkam da ka umphniang ruh, kane ka ghee ka dei shiteng pela. Te da ka la kham sma u bih ka ghee mynta la ih em, te ngin ai kine ki jingber. Sa ai une uwei u sla tyrpad, une u samken saw uwei, ai une u dieng uwei, une u star iris uwei, u star mo, une u dei u ilachi uba ïong uwei, bad une u cardamom saw tylli. Te une pat de u dei u jira shi shamoit, bad une sohmarit shiteng shamoit. Te ngin king, ngin pynrit ïa ka ding, ngin king shuwa haduh ba kan da la ih bha ne ki, ïa u, ym dei ban pyning pat de mo. Haduh ba kan da la sma u bih kine ki jingber. Sa ai sa uwei u piat. Te sa shu ot beit kumne, ot jrong beit. Da la kylla rong u piat, sa ai rynsun sying shi shamoit heh. Sa king shiphang. Te sa thep noh tu ka doh kaba ngi la dep sei mo. Tang ka doh ngin king shuwa kumne. Ba kan milai bha tu u piat u ei u rynsun sying. Da ka la kham long roast kumne pat de. Mynta pat de ngin ai kane ka curd. Ar shamoit heh. Te sa king bha, shisien la dep ai curd em dei ban king bha. Ba kan milai bha, da phim king pat de kan sa long lang. Ngi dei ban pynrit ïa ka ding ruh. Ym dei ban pynheh. Te da ka la long bha mynta. Sa theh noh tu ka um doh kaba ngi la dep shet kane ka doh em. Kane ka um doh ka tam lai klat. U khaw shi klat shiteng, ka doh, ka um doh lai klat. Te da phi shet kumba nga batai em, kan jem beit, kan ym eh ne kan ym jem palat, kan long kumba ngi kwah hi, kan long phraw phraw ka ja. Ym dei ba kan jem palat ne eh palat. Te ngin ïeh shuwa ka mat ïeh shuwa mynta, ngin tap shiphang haduh ba kan da la rngat tu ka um. Katba ka dang ih tu ka ja em, te ha kane kawei ka karai pat de nga ai ghee shi shamoit, phi lah ban pyndonkam da ka umphniang ruh mo. Te ot pat de uwei u piat uba rit, ot slice beit. Ngim dei ban pynheh palat ïa ka ding ne pynrit. Bad ngi dei ban pynkhih beit ïa une u piat, dei ban king beit mo kumne. Namar balei ba ïoh u ing tang shi jaka. Haduh ba kan da lah saw bha. Haduh ba kan da lah long kumne, peit um ing re une, une u lah long saw kumto lei. Te kane ka lah biang, ngin ïa pynlip noh ka ding. Kane ka ïakhmi pulao ruh ka lah long. Te ngin thep noh uto u piat nalor. Te ha ka ding pat de ngin buh kato ka tawa ba ngi shet shet ata, kano kano tawa nar mo, sa buh halor une u khiew. Da dep nangto pat de sa ai da u foil nalor. Da tap kumne em, un ïeh beit kumto ba kan ïeh suki suki, tap bha ba kan lait lyer shabar. Ngin tap ïa kane haduh 15 minit, ngi dei ban pynrit ïa ka ding mo. Hadien 15 minit ngin sa ïa peit. Peit kane ka lah long, ka lah best bha, peit kane ka jar ka long phraw phraw. Ym dei ban long bit nah palat mo. Ym dei ban eh ruh. U pulao te dei ban long kumne hi. Ïa une em shi ong u ïakhni pulao. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Sa ïa pyrshang ban ïa shet kumne mo. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.